Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ayu ke Christmas. Kadai ke jingruai balapan mi do Pastor Mitchell Reeves Thongni. Wei ni pastor jong ke KGP Synod Sepngi. Kani kadai ke jingruai ke balapan mi mention snam Henry Pastor Thongni ukwa ban pilkan mau biang. Syaki pai ba syapang kani ke jingruai khamtam namar ba ke Christmas kalajan. Krang bakin tip ya ke jingmut basisha jong ke Christmas. Ya kani ke jingruai la tap ha YouTube channel ke bala ai kerteng Reeves Mitchell Lai me ai. So tanat sibun bandan hakni kapor hang ni po Batisi TV studio jong piang ni bat akwa ban keren ni halor jong ka jingruai ka ba penmi mencam senam 2021 haga bangi la penmi ka we ka jingruai Christmas ka kerteng jong ka ayu ka Christmas di ka kerteng ka jonga ka dei Mitchell Reeves Thongni ngadei we ni ki pastor jong ka KGP Synod Sepngi di ngajupan mi ki jingruai hapo YouTube nadu usnam arjakat pra haga bangile penmi ya ka jingruai naka album rap atrai ka bangala produce hi ka album but nadu arjakat pra ngina penmi ya ki jingruai but kumtu mentaro ngina penmi hi di kani ke jingruai pedi ke ba ngan keren menta kadai ke jingruai Christmas ke bangi penmi mencam senam arja arpuwe ayu ka Christmas ka hi kai ka emu ka kubor jongka hatu ka donong rem haka kan mau yo ngiraki bakla kani ka ayu ka Christmas kani ka jingruai ka Bangladesh nadu arajar khat nyo tamangim sem yo ban penmi andrei ngila yo ban record mencam senam arja arpuai shua ka Christmas ban ngi pelai YouTube au December arjar arpuai hi di ka jingmut jongkani ka jingruai ayu ka Christmas ka babu udak jingkeli ya ngi kumki Kristan kumki nongbot jong Jesus Christ kamut ayu kata ka Christmas di kidon ki lyrics hang tu ada pies ngap gani ka jingruai pin sngutu ba ka jingmut jong ka Christmas ka dei betang ka wehi ka jingmut bat kata ka long ka jingwan long briu jong Jesus Christ ya gani ka perthei nam ta ban sius pa ya ka jing em ka jongi kum ki nong pop te ayu ka Christmas ka keren ya kata ka kabu ya kata ka jingkeli ha pedeng jongi ba ha pedeng kani ka post modern world ka bangi em ha pedeng jong kani ka juk jong ka jingkela ha pedeng jong ki ki jing penthame teng teng ngi iba pleng ka Christmas ka de lang bakini ki jing penthame ke ba bonjat ki jing le sngoba ki party la banong no nang ta ki shopping nang ta ki decorations nang ta ki we pat ki jing pen bernya le si la khen no kum kata ka tamasa ndai ka Christmas hi lengba jong ni jing roi ka thobe ya ka jing siuspa ka ba janai ka jong Jesus Christ uba lawan ban long briu la di haka jing long briu haka jing long ladangi puli kena ka sithi ke jong apostol Paul si kinong Filipi le hang tu ka kdo bo Jisu siem me ka dor jong ka jing long marau ha do ban siem me ka dor jong ka jing long marau ban wan ni la di kum mangi ki briu ban hiar hadu ka kerdan ka bahapo tam ban sius pa yangi ukhon ban riu telang ba jong ni ka jing ruai akwa ba kanlong ka khubor ya ki pat rungek baro ki Kristan baro jong ni ka ri bagaje menriu khasi ka jongi
ba ngintip bat ngisutu bangim dei ban sya pen thame haki wei pat ki bor haki wei pat ki jing pen bernia haki wei pat ki entertainment haki wei pat ki ki ba mia dei dor kat kum kata ka meaning ka jingmut ka basisha jong ka Christmas ba fintim ba ka thammei ka jingmut ka basic jong ka Christmas ka long bet bo Jisu wan ban pen emingi hakador jong ka jinglong red hakador kum ubreu Jisu dei ublai reu lawan ban sim ka dor ka jinglong breu kata ka dei ka jingmut jong ka jing rai Christmas day jing it jong ublai Christmas day ka borjing ai ublai la pen long Jesus pa janai yu kun ben real Christmas day jing it jong ublai Christmas day ka borjing ai wa Jesus lawan na khet jong ublai ban wan long ba hoi la penmi na du macam senam andre kwa ban kerani pedi menta namar ba kani ka jingrai ngakwa ban khot ban yawer ki perlok syaka jingmut ke basisha jong ke Christmas ken namar kat banang mi ki senam kat banang mi ki por i kumaki breu kila klet no kata ka jingmut ka basic ka thammei ka original meaning jong ke Christmas de na kata-kata ngakwa ba ni aware ni khot i bangej baro ki bangej hau Jesus Christ bangin tip ya kani ka jing sha ba ka jingmut jong ka Christmas ka long ka jingwan long bri ko jong Jesus Christ ka jing suspa ka ba janai ka ba om dan shu da gumui pat ban bo Jesus Christ ulale arjas nam taman shwa ban wan sha kani ka perthai ti kalong kum ka reminder ke nyangi ba hapdeng ka juk jong ka jingkela hapdeng jong ki ba layalam bakala le singi na hakini kisingi ki bamta ndengim de bantep ya ka basic ya ka nongrem jongi kum ki kristan baga jingmut ka basisha jong ka Christmas ka khubor ka basha ayu ka Christmas ka hikai ka emo ka khubor jong ka khubor ka jong ka kalong ka jing it ba ka jong blai bolo pha yu lu khon ma khamar we Jesus Christ ban penim yang ngi ken ki breu ki bla jot ki bla rem but ngim ka message ke bang kwa ban ai kalong ngim dei ban sim important ya ki banabar ya ka jingmut jong Christmas ka bridge jong ka tu ka jingrwa yu ka Christmas ka kran hado nut jongi yu Jisu ban kha ka bamut bangin priang ken yu Jesus Christ hapo ki do nut namar ka tien jong blai ka ong ba ublai upej utenju om dei ya ka banabar ya ka jing im ka jungi hendrei ka ya ka ba ini ka tolong ka do nut jungi the bottom of our hearts ka ba don hapo ka do nut ka jungi mentala dangi le ki ba ki entertainment ki tamasa ki festivals ki ba bunjat ka tu lada ngi klet pade ba yo Jisu ngim don hapo ka do nut ka jungi kalong le no ken ti kata ka pensusi penban ken bangi celebrate you ya ka Christmas da ki ba hau Jisu hado no jingi padingim dan ngintip no menta kani ka jing shisha hado no jingi yu Jisu ban kha Christmas day jing it jong ublai Christmas day ka borjing ai ublai la pen long Jesus pa janai yu kun ben real Christmas day jing it jong ublai kandia dia ka arrangement jong ka music ken ya kan ka jingrai ngile apo Melodia Studio ka badan Hanong Rem Hills ka ba iprok jongai ba Gregory CM rengkat bat i Michael Nongrum nang ta i Wan Pai Lingdo kilele ya kani ka music arrangement kumnu ban pin bit pin biang ya kani jing roi hoi bila fisngo lada fisngap ya kani jing roi pin sa long ketik ki jing mut jing perkat ki jong phi namar la arrange ka ha kata ka
haka ni ka music ka ni ka trend ka bomenta ka ba ngakwa ban penketik ki kon samla balada lada ki music jong ni ka perthai ki la ban penketik ye ka jing perkhat ka jongi ka nutam ya ka music ka baidei bat ka ban keren spang ka khubor ka jing panem mo ti la arrange ka ni hakata ka style hakani ka trend ka bomenta bat khnang bakan long ban kan penketik iki kon samla ken ba pleng gi jing rai gospel du ngila ban yo ikini ki jat music ki belong katkum kani ka juk ka bomenta ti kani ka music lale khnang hakata ka kom ban kan long ru ba phinia shat phinia kemen hakata ka kom ka ba ka jing shat kum ki kristan omde ka jing shat da ki way pat ki jat music don way nong rai wong why should the devil have all the good music kabut mangi ki kristan namar ka music ka tolong hi jong ka music ka dei no blay te ngi de ban su tho ba kanu ka jat music ru ngi don la ki jong ki tis ki breu ki la ban ngobang ki rock song ki don ki breu ki basubang ki blues ki don ki breu ki basubang ki country te kum kini ki jat music jongi ru ngi bagi kon samla ki ketik bah kum kini ki jat music ki kon samla kini ki sengi kum ta takdaw nga compose khana kini jing rai ha kani ka tune ha kani ka music arrangement kat kum kini ka jog ya kani ka jing rai fila ya kani ka jing rai ayu ka Christmas fila ban page ha ka channel ka jonga ka bangala ai kerteng lai me ai Reeves Mitchell lai me ai Reeves Mitchell lai me ai but hang ni finyo bon ki jing rai omde tangani ka jing rai Christmas re bon ki jing rai kum ka rap atrai ka bala rai di me Berlin Karchieng nang ta ka jing rai melong bakrau ha ka bang lai rai lang dei amil warjeri bat idema mawa rengkat bat nga nang ta ki don ru ki jing rai ki ba ya dei kham tam ya ki jing syakri ki jongi kum ka tu ki jing rai ka bang labu akani ka channel ka ba ngalong ayu ka ba kali yangi ngilong ki ya khmat jong blai ngimlong tang ka jing ka ba la ban penlong ingi kum ni kemangilong ti fila ban lej hagaling ka ba syapo hagani ka video bat haga channel Reeves Mitchell lai me ai ka ba fila ban page ya kani ka jing rai Christmas kam dei ka tamasa kam dei ru tang jing let's go pa pheu si ka kam phula u blai bo wan ban ja ka